Kaseng FKJGP Southwest Khasi Hills District mentakasngi harengkat kirkot jong kaseng kalalej bante lama yong ya ki kali bat iki katu kani ki office sarkar hayau mau kerwan bat habaro ki jakayau kabahap hapo jong ka Southwest Khasi Hills District kum shibenta ban penpau ya ka jing penramjur ya ka sarkar Assam bat iki bor pulit nakada ko jingja syaset yam ya ki sangut ki paitba kabalaja hamukro East Jantia Hills District. Nakaliang jong kinong yalam jong kaseng leng ba udike leng dot nong light president bat uba bi Kharbani general secretary jong ka FKJGP Southwest Khasi Hills District kila kren shai balada ka sarkar menta kadang ya haga jing tokin halor ka te ka jingja kani kamshim la penhun kat kum ka jingkwa jong upai ba shu nakaliang kaseng FKJGP Southwest Khasi Hills District kansale ikabaran kam ban penbena da ka quit notice ya ki barjala ki baran hapo jong ka Southwest Khasi Hills bakin mi mardor na po jong ka district. Khasi District iwan hne ban pedeng ki lamayong ki office hai kali namata ji Sofia halo ka jing sya set yap ki produk prosnam ki jongi hamuklo da ka ba sangut ki musim breu ka di tang namar ba ka jing war set pathar jong ki puli Assam te kene ka jing le de khau jong puli Assam ka pen i ba kinong lam jong ka jela jongi trot bor hadu kata-kata nomor ba kidi puli Assam kidom kin snapshot ya ka sarkar meklia ka jungi ya ka ba lawan set iki bru ki jungi badai pro jungi kum ki merap makata ka FP Swasil ka peremjur ya kini ki polik ki badong ti set ki bru ki jungi bat ka peremjur ya ka sarkar Assam nembang sutu lara klem order ki bor bahalor ki polik ki mlap ben sim ya ka jingi ibnu ki breu bar khaju ka por ngisut thamularu ba nakapor ki bru ki basyong to kladawa nak sarkar meklia ka jungi banbu ya korpus are endala duk hadu sanut ki musim breu mentak sarkar transport sneu banbu ya kata korpus bat ka baar ngapha ka we ka message haga sarkar jungi bat sarkar Assam lara ki sor kini ki arti ki sarkar ya ka ba kila i lengbai kila tu khubor ki ong ban ai da ka NIA ne ka CBI ban investigation halo ka to ka jing dia barata ka ta ka ji kata ka investigation ka jongki kim suhun ni ku binu sungshon jo kajala na kaliang ka FP kan ai kam set ka bashai baki bon kin non trabar ni ki barjla da posa ji badon haupu usam jo ka F jo ka solwes ka sil jongi kara ka sarkar kamla benhun ya kata ya ka bangi ku kinu sungshon jo ka mekliang ni angnut ya kata ka hok baki di benyo itu ki bro ki bala dur no ya ka jo ka jingim na kaliang ka sen kan happen se ban long ka jing yalang ne ban khot ya borok ki pai nung sustang jong ka district pada nun kami ngi ban ada ka quick notice ya ki dekhang ki badon hapo ka solwe so ni haban le kata larang hun ya ka ka baka soka karai ya kini ki jing do kini ki misim ko dor ki jongi